ikajing don kam bat kam tam nilai ke bede ber ki staff dang pon ba kajing don kam ya ki doctors ya ki nurse UMLA Kamakrawal constituency uba Renekton Lingdo Tomkar hakaat hunai trek ulper ulale jureb ya ka hospital Chispa jingpia kabadon Hamokrwat Southwest Castles district hadin ka jing jureb uba Renekton ula krench kilat pathai khubor Haga bahula ong bahagi ni sansnem gila banwanra shibun ki jingkala ban kamben bah yakini ka hospital ula ai khuplai ki doctor bagilayo wan lang haga ni gesni haga bagilayo I ki jingduna barka ba apat menta ka long ka jingwan da ki jingpha Sudan uba Renington ula ong ba om shim la yo ban wan jingo yakani ka hospital du balapli how banai no pra jongsnem arajar arulai Henry haga ni gesni ula wan jingo yakani ka hospital Kumu MLA bat upaladap daga jing snukmen ban yoi ya u doktor upaderu UMS u doktor sutnga bawat hapreng ki jing du nagi babun haga liang ke jaka ai sumar Henry ula shimkhia hadu kata kata ban pinya ya kani ka hospital ya kene ka hospital kene ki spa jing thia hadin ni ka bageli oban pli ho panai December gi shula yo shu kalap wan jingo kene ka hospital kene so kan bam tasni kumu MLA yo ban wan page ya ka function juga kene ka hospital so kan tu tetap ni bagi don ki doktor kamtam I doktor setengah bagi MS I balashim kia hadu kata-kata ban pendia kene ka hospital iru ki jenon kam humne kum ya kene ka parking ro I don kam hadu kata mi don ka parking ko biang I ki jingwan jo ki ya ki nongpang ki bawana kene hospital ki bada ki pheu bada ki spa ki lawan man ka sngi hangne hospital ki suthu ki jing don kam bat kam tam nilai ke bede ber ki staff dang pon ba ka jing don kam ya ki doctors ya ki nurse ya ki grade 4 ki driver hadu benta yang don driver ha kene ka hospital ka bahaya kene te gi suthu ya ka jing khia jo ka kam te ndre ngala shukul pat kini ki staff kan bai hidup tasni ba tongin long ki bayasha ha ka bangin ya treba kat pala kat ya ka bangi don ngin make best use ya ka bangi don mentah equality bahak kene ka tem gomta kene samsnam gila banwan ra shibon ki improvement ya ka bangin jo I ka jingkala ya ka jing kambha jo kene ka hospital